usanran jong u Jisu uba u ije teman sim ngitip baudai u Yohanes kadon kekhana bat kadai ke basisha kamdai tak kekhana kadai ke jingjia basisha kalong ka jing im basisha ha ke jing im jong Yohanes u apostol jong u Jisu udai wei na ki apostol uba u Jisu ij teman sim bat uba im ha ke jinglong tamen ke jing u ha ke jinglong rang ba ha ke jinglong tamen ke jing u Yohanes u im ha kanong ba Ephesus rangkat bat kipat Kristen bat haman kas neutrai ki para banget jong kanong ba Ephesus namar ha ke jing bom la jing u banyat ka jing bom la jing u ban yosngeu bat ke jing bom la jing u ban yo i la ke jong ki khmat ki lekit yo u na ying bat ki bu yo u ha po ka ying mene ha ka pore tu khana ki ailat ya Yohanes ban ya tu khana lane ban pelu jing mat chapang ka tin ka jong blai bat don ka jing ong haman ka sniu trai ba ki alum lang kroi kum si para banget kum si ying sisem Yohanes haba udon lane wiang ha khmat jung ki uang tang kine ki kentin to ye ij mar kaliang to ye ij mar kaliang namar ublay ulong ka jing ij kine bon sin u yai kren u yai ong yai kine ki kentin hanrei ki para banget jong ka nong ba Ephesus kim ju samthia lane kim ju ngap bantaj ya kine ki kentin ki ba u Yohanes u kren lane u ong haki to ye ij mar kaliang namar ublay ulong ka jing ij bat ngi iya ka jing tho ka jing u Yohanes ukren chapang ka jing ij ka jong blay ukren chapang ka jing ij ya ke hanman ki para ukren chapang ka jing ij yo blay bat ka jing ij ya ki prabreu kalong ka badon kam bat kalong bat ka dehi tang ka wei tengi i ha ka ne ka sngiru kumju ko hanman ko para haba kine ki Farisi ki Sadusi ki wan khmat jong Jisu bat ki bu ya kane ka jingli khmat jong u Jisu u ai ya kane ka hukum ba ngide ban e joblei bat kum juru ngide ban e ya ki hanman ki para dei mata kadaw ngitep bat ngis ngotho bat mangi ngi pedang hadu manta mani ka jing e ka dei ka pedeng jong ka jing im Kristen ka junga ka jung pi bat kadai kabapan sedang ya kajing em Kristen kajunga kajung pi bat kajing em Kristen kajungi kadai bankut ha kanai kajing e joblei bat kajing e ya ke hanman ki para ngila yos ngeu yolese baha kaniam ju kidon kumba henreus pa khalai teli kita ki an ki kanun henrei haba kine ki Farisi ki wan ban bu ya kana ga jingkle khama jong u Jisu pat habaro kine ki henrus pa khalai tali ki an ki kanon ga jungki u pensyong nong rem ha kine ki atli ki hukum ki bau ayang abarepi lengba ga jingpule bang yos neo manta ka sngi kata ga dei ka jing e joblei bad ka jing e ya ki hanman ki para kine atli ki along ka wei bat baro kine ki hukum lane ki an ki kanon ki bakidon hapo kaniam ju ki shong halor jong kine ki atli ki an it yoblei bat it ya ki hanman ki para ngete ba ka jing it yoblei ka ba la sot na la shem na ka kitab Deuteronomy kalonong ka ba hanriu kerpang e na kalan ka ba san ka jing it ya ki hanman ki para kumba it yelade la sot na la shem na ka kitab Leviticus kalanong khat khandai kalain ke ba khat pra ko hanman ko paraden mata karaw manta kasngi ngi de ban kali halade kamut ayu kane ka jing e yoblei bat ka jing e ya ke hanman ki para kumong we bishop John Lewis suang ka jing e yoblei bat ka jing e ya ke hanman ki para lani ya ka jing e ya ki para bru jungi kalong kum kawai kapisanar kalong kum kawai kapisanar kabamangi ngimla ban pan yaklat
kebamangi ngimla ban pan yaklat ngimla ban pan leidor ya ka ladang ngi piano ya kato kapisa arliang ne ar banta kohan men ko para dei mata kadau ngi haban keli hala dei manta kesngi kadai hak kumba Yohanes uang hakasithi banangkong jungu ha kalanong ka ba sau kalain ka ba arpo Yohanes uang yakine kenten ngimla ban ong banga it lanengi it yoblei ubang ngimla ban yo i lada mangi ngimla ban it yake hanmen kipara kijongi ngimla ban ong bang it yoblei ubang ngimla ban yo i lada ngim it yake hanmen kipara kiba ngila ban yo i kane kadai kabasisha ko hanmen ko para bon sin manga ban mapi ngi pen pau hakmat kipaj ba ngi pen pau hakmat ublei bangi it yoblei hanrei ngi kan riano ngi buno jengai kajing it yake hanmen kipara lada ngilong hakane korkom ngimdon kata kajing it yoblei namar ba ngimla ban it yake para bereu kajingi lada pikwa ban penpau ya kajing it kajung pi hoblei lada shisha pidon kata kajing it kabashisha yoblei ningkong na shabe ngide ban it yake hanmen kipara kajungi kiba ngila ban yoi kiba ngila ban yarap kiba ngila ban penpau yakikam leis ne jungi kohan men ko para deir mata kadau menta kasngi token nginbu ningkong ublei hakmat jungi ngin e kikam kibasneu ngin e kikam auria jungi ngin e kejungi marsap jungi ngin bu jungai yakine baro hanrei ngin bu ublei hakmat jungi habangi mane yoblei ngimdai bandon kajing arsap habangi mane yoblei habangi ong ngi jame ku jisu ngi jame ko trai ngi deben penpau ya kata kajing e kajungi nadu kamansim nadu kadanut bat kabor kajunga kajung pi kabor ke bamot bangi dai ban le ki kam ki babha hakmat ki hanmen ki para kajungi ngi dai bandon kata kajing sneu sen e yaki ngi dai bandon kata kajing sneu thu yaki ngi dai bandon kata ka jingkloi ban yarap yaki lane ban kershan yaki kane kadai ka ba Yohanes uang hanga badapi kane kadai ka jingkhot ka jung jisu kane kadai ka jinghikai jung jisu bat kane kadai ka ba mangama pingi dai ban le ha ka jing em jongi baman la kasngi dai mata kadau ko hanmen ko para ha kane kasngi token ha bangimi na kane ka yingkhot ka yingkantang ka jonglei ha ba mangama pi hadin bangila yo priang yo jisu hakasakramen yo kores bakoj ngin lej ngin bu ningkong ka jingmur ka jing parkhat ka jungi ban le isnei yake hanman ke para ka jungi kiba ngi im ngi salang kiba ngi kendu halanti hasangkin kiba ngi kendu haka jing trai jungi to ka ngin kenar ki kti ka jungi habangi i bagi don kam yangi to ka ngin kran ki ktin ki babha haba kidon kam ban yosnyau na ngapa napi kiktin it kiktin isnei kiktin kiba penslur lane ban kershan yaki nginom landat yaki nginom kenta yaki nginom bu yaki jangai nangi hanrei token nginra yaki hakmat jungi kumbangi ra yoblei hakmat jungi kumbangi bu yoblei hakmat jungi token nginbu yaki naki hanman ki para ki jungi kibang yem lang kibasalang kibang yatre lang rengkat kiba ngi yaj lang rengkat kan ngin bu yaki rengkat padu blai namar ka jingbu rengkat ke jingi yoblei ha ka jing em jingi rengkat bat ki hanman ki para ke jingi ngi pen pau sha ya kata ke jing ek ke jingi yoblei bat yaki hanman ki para ke jingi kane ka wan ra ka jing kala ha ka jing em ka jinga ka jing pi kane ka wan ra ka jing kala ha ka jing em jong kito ki hanman ki para ke jingi to ken ko hanman ko para ngi duai na ka banta kane ka jingi e en yoro yau Jesus Christ. Amen.